Researchers in the United Kingdom say they've made a major breakthrough in the fight against the coronavirus. According to a team at Oxford University, a widely available drug can reduce deaths among hospitalized patients by up to 1/3. It's called dexamethasone. It's a steroid that is more commonly used to treat asthma and rheumatoid arthritis. The researchers gave more than 2,000 patients the drug for 10 days. After 4 weeks, they found the number of deaths among patients on ventilators fell by 35%. And for patients on oxygen, the number of deaths fell by 20%. Keblai pi baro nga kerteng belji karkungor bat nga preng sumai pi sya kaneka channel te longba kaneka video laneka news channel kebangi I mentah kaneka CBSN kila ong ba kila don kita ki researcher kiba hapo ka Oxford University hapo United Kingdom kila lab bat sham ba kila lab yo ta dawai uba yada lane ba yele persya na coronavirus te utau dawai u dexamethasone bat unia dawai lalap bat shamba uladon haman la ki jaka lane hapo ke hospital bat ki klinik ru te kini ki researcher lane ki doktor ki basham ya une udawai ubalong uba yahab ban ai gitu ki bro ki bala don haki hospital ban haki bala hab ban ai oxygen une udawai uyarap shibun hakaba upenduna ya ki jingyap jong gitu ki bro ki bala don hapo hospital te kane kalong kai ke basuntanat ban so kuan shibun hakaba kini ki doktor ki badan hapo United Kingdom kini ki researcher ki layel yelestom bat mid bat sngi hakaba kila ap hanu sauto yo ban yo ya kataka result laneka jingyu I kaba tikna kila ongru ba lada ngipen kam dawne dawai borshikatu longka jingduna jong ki bru ki bayap kala duna shibun ba tikila ong shushu ba une dawai udai uba ai nam tak tu ki bru ki bapang asthma te yaune dawai de ban ai tang itu bru ki ba ladon hapo hospital lane ki ba ladon hakata ka critical stage ka ba hab ai de ki oxygen ndre hak tu ki bru ki ba pang lumala mlong ban ai ne dawai namar ba une dawai don ni kita ki side effect kumba kila ong hakine ki news channel ma hakine ki video te no dawai udon he kita ki side effect ndre une tang ne way udawai kunjai jai dawai dexamethasone yarap lane khamduna kita ki side effect hakaba ulap penduna ya gejing abjeng biru ki baladan hapo hospital tenganget banangne syakmat nginang la shushu bani ikum kine ki khubor baba ki baman kasngi hakba kine ki doktor lane ki researcher ki ba dan hapo Oxford University hapo United Kingdom kinang la shushu ban penmi ya kita ki jing research lane ki jing wat ki ba bania hakaba nginyu iya kataka ya kita ki dawai ki ba la ban yada na coronavirus te tang tahi ngan kwa ban penjrong than ya kaneka video lada phi kwa ban pet ya ke video ngan bu ya ka link jong barok kini ki news channel hapo ke description te phila ban pet tamba kide hapo ke english lana hakak tin pareng henry phila ban pet khanang ba phi ba pet ru long umdai tamba phi pet janga henry phi pet ya ke jing sisa ma umdai tang ba ngasu ong tang aktin henry kidan kini ki video lana ki news channel ki ba tang men chisni hi kini ki tang live ngi men shama mentak sing gede arpotrek te laisngi menshahi kidang yo ya tahu dawai lane usyam kisham ya tahu dawai bolong uba ya habban sumari te bru ki bala don hospital ki boyo yau coronavirus te tang tahi kebleshibon